te mentangan walam shepi ika wei ki jingethu khana shapang ki kamba ki ba u Akshay Kumar ulano senyang hapo ke imlang kasalang bat hakari India hi baru kawei bat long une u Akshay Kumar ulami shakmat kum u klur akflim yekaban yarap yekaban don bentalem yekaban kershan yeke jingdon kam nadu kinong rep hadu kirip kiria batlong une u Akshay Kumar ula penpau ye kataka mensim sngeulem ke jung u batlong khendiat ngnya pe ye ki benta ki ba une u Akshay Kumar ula no senyang haka imlang kasalang laong ba ula no senyang hadu shiklur arphuilak tingka sha ka haji ali darga kaneka ali darga kadeka wei ke jaka le nyem ka bahap hapo Mumbai bat hakajela Maharashtra bat loong une u Akshay Kumar ula let ikaban ajing kershan hadu shiklur arphuilak tingka sha kaneka ali darga bat loong ula airu hadu shiklur tingka hapo ke jela Rajasthan hakajing rang terkong jong ka meimariang hakisngi kipor kiba menchua bat kinong rep ki ut kinam namar ba uslap syam lahap bat day halor kene kabenta une uklur akflim ula lech yekaban no senyang hadu shiklur tingka kapisa hapo ke jela Rajasthan bat long ru ula airu hadu arpsan klur tingka ya ke jingker shanrat ba ke jung u ya ke ne ke klam covid khat khandai ya ke bangitip coronavirus ha uni usnem ubala debno batlong uni u Akshay Kumar ule yarap ya ke pisa ke jung u hapo ke jingyalam jong ke sorkar BJP hadu arpsan klur tingka ke pisa ke jung u ya ke ban kershan lem ya ke sorkar ke bahapo kari India ya ke ban ya te lakam yo uni uknyang jingpang covid khat khandai batlong uni u Akshay Kumar ula no senyang ru hadu shiklur tingka haka wei ka jaka kabala ai kerting ka Ayodhya kane ka Ayodhya kade ka wei ka kenjapak kabari kini kikla batlong u Akshay Kumar ula let ikaban ai jingkershan hadu shiklur tingka ikaban pendap penbit penbiang ya ke jingdon kam jong kini kikla hakabiya day bat ka bam kadi hakajing im jong kini kikla bat ong shu shu une u Akshay Kumar ul airu hadu arpsan klur tingka sha ka PM care phone ka bahap hapo kari India bat ya kene ka arpsan klur tingka la phia hakap hapo ka shi hajar tingka uwei ukli nong shong snong ubahapo kari India bat ong une u Akshay Kumar ulale shibun ba ki kamno senyang haka jing im ke jung u bat day halor kene ke benta haba mu u ak ki film ki jung u ki pajba hapo kari India ki ai ki jikershan ka barat ba ya une uklur ak film bat lada u Akshay Kumar laong ba ki telong kubor lada u lech bat u yaj haki jaka ki ba ma u ude ye ke ban yaj laong ba ki pajba belin ki wan ye ke ban kublai kti ye ke jing im ke jung u bat long une u Akshay Kumar u penbiang ru ye kita ki security lane ye kita ki gat ye ke ban yada ye ke jing im ke jung u bat long ki aktor lane u Akshay Kumar u dei uta wei u aktor u bala benanam ha hapo kari India bat wat ka pertheiru ya ke jing no senyang ke jung u habya day bat kane ke imlang ka salang bat laong une u aktor uju airu ya kata ke mensim shaki wei pat ki aktor bakumno ba kiweiru kin don benta ya ke ban no senyang hake imlang ka salang bat hake jing don kam jong kari India hi baru kawai te hakne kapor ka bamta ngam syam ladon shibun ke benta ya ke ban wanra ya ke story lane ke jingno senyang ka jong uni u Akshay Kumar ya ke ri India bat ya ke imlang ka salang bat ya ke baduk ke basuk hapo kari India bat ngalak banong ba shibun ba kita kidak
ya ka ba mau ula yarap ngalak banong ya ka ba mau syam lala ikban penpau hapo ki social media henrei loong ba une u aktor ula penpau shisha ya kata ka mensim snolem ka jong u hapo la kari bat kham tam hakinong shong shnong ki ba hapo kari ka ba ka jongi te hakane ka por ka ba menta ngam syam ladon shibun ke benta ya ka ban yathu ya kane ka benta bat ya kane ka jing yathu khana lane ya kane ka jingno senyang ka jong une uklur ak film u Akshay Kumar rei tangkine ki content ke bakhandiat khu blai shibun